Da ong ïa ka pyrthei pat ani ngi ai ba bha tam eh. Da ong don concert jong ka skul lane jong kaei kaei, ani ngi ai ba bha tam eh. Ngi la pynlut ka por ruh. Bad kaba sngewsih, wat ki kmie ki kpa ruh ki kham pynleit jingmut bha lada ha kino kino jong ka pyrthei ki kham kyntur bha ban ai kaba bha tam eh. Ha ïing mane ki ong to ba seh ïa u ba shu bai Sunday school. Hynrei nga kwah ban khot ïa ngi lang baroh. Ym dei ba ngin leh kumne ïa ka kam jong U Blei. U don uwei u nongkren ha ka jingïaseng khynnah mynstep. Uta uba bah uban kren ïa ka jingïaseng khynnah. Nga ma nga dei uwei na ki leader jong ka jingïaseng khynnah, nga shong ha khmat. U kren to ba bah ïa la ka khubor. Ani ka dang ong jingkyrkhu ïa ngi lang baroh. Haduh ki hep ki barit ruh ki armet kylliang kumne. U khlem pynrkhie khyndiat ruh. Khlem don jingïarkhie, khlem don ei. To ma ani ngi armet kylliang. Mar shu ai jingïaseng nga khublei. Nga bat artat ïa uta uba bah, nga ong, ani ka khubor jong phi ka long jingkyrkhu bha. Nga ong phi la pynkhreh bha imat. I kylli kylla ïa nga, ïa balei phim ju pynkhreh ïa nga kren jingïaseng khynnah. Ha khmat jong ngi te nga ong, eh, ngi. Tangba hapoh dohnud te nga tip kein nga shait leh kumno. Naduh ba ong ma i kumta i ong, peit Bah Mickey. Namar nga kham long met nga te jingshai ba ong peit Bah Mickey. Da dei jingïaseng khynnah, jingïaseng shnong, jingïaseng circle, district ne assembly, ka dei kajuh hi. Ym dei ba ong tang hangto ba don Jisu, don beit u Jisu ha baroh. Te ngin ong lang amen. Te nga klet kein ban kylli, nga ong leh wai jingïaseng ïa u. Nga ong ei leh wai jingïaseng ïa u kane. Ïa u jingïaseng khynnah, jingïaseng step. Nga ha lade nga ong ani ba biang kum trei shitom. Tang i jingïaseng khynnah nga hap ïa practice katne katne. Tangba nga hap kylla kaba mut. Namar ynda leit bud ïa i ha ka jingïaseng khynnah, 7 baje u dang bud ba ïa khmat. Pom pasai khmat bha u dang bud ïa khmat u dang da. Tangba ha por ba leit rwai nga ong ïa phi, i ai ka jingrwai kaba da sngewhun shisha. Don kiba jong man ba rwai ba i ka don ka jingktah. Ani hangta nga kylla kaba mut. Nga ong balei nga leit ba biang kumto, dei ban ai kaba bha tam eh sha u Trai Jisu. Jingïaseng khynnah ne jingïaseng barit ne ba heh ruh ngin ai kaba bha tam eh.